Ka jingking jong ka surok maulai bypass ka badang sudap banple paitba dang haus 6,000 khat khandai kala julor no nakadaw ka jingjur uslam ka ba ka kalayo ban ksam lengba ka babun naki benta jong ka te ka jingking kila kala long thliu kane kala bonlong na ka jingbom biang kinala toy ka bala pentlot e ka te ka jingking ka ba kani kan bu jing e bat ka jings er shikadei ye ki paitba nong let nong wan na ka te ka surong kumta na kaliang ki officer jong ka tenat PWD kila her ban jurip marmar ya kate ke jingking bat lakhang swaru iki nonglet nongwan ban nyai lingba na kate ke surok antat hadu balada ban maramot ya kate ke jingking हमने जो जानकारी लेनी थी ये खुलेगा कि नहीं।